pyrshang, ngin ym lehraiñ. Ngin ym ruh. Ai, te ni la wanrah sha u pra sha. Ai, to la kyndeh u dohnud. O, kaba eh, hynrei buh ïa kata ka jingïeit party sha. Nga ju ong wat ïeit ïa ki party kumba ïeit u kpa ki khun lane kumba ïeit ïa ka kmie ki khun. Ngim lah ban ïeit matlah ïa ki party. Ngi dei ban pynshong nongrim dang don lynti ma ïa ka HSPDP ba kan poi sha kata ka thong kumba ka long mynta la ïeit kum ki paidbah. Ka pyrthei ka la nang kylla, ki samla kiba ki la nang mih, ki longkmie ki la nang sngewthuh. O, ban shu shim kabu ha ka jingïeit matlah ka long kaba ngim dei ban ïeit matlah ïa kine ki party. Ngi dei ban pynshong nongrim, ngi dei ban peit bad kumba ka long mynta, hangno ka burom jong ka party kaba phi ïeit? Hangno ka burom jong kata ka party kaba phi ïeit? Hato ngi dang sngew sarong ba kata ka HSPDP ka long kum katu ka HSPDP ka por ba u dang khlaiñ u dang im u maieit? Nga ngeit phin ïa mynjur ba kam long shuh kumta. Hynrei ka VPP ka mih. Nga la ong ïa phi kiba ïeit ïa ka HSPDP, ka nongrim jong ka VPP kam ïapher bad katu ka nongrim jong ka HSPDP ha ka por ba u maieit u dang khlaiñ ba u dang im. Te balei phim lah ban ïadon ryngkat bad ngi? Balei phi shu ïeit matlah te kata ka party? Mih noh. Wan noh bad ngi mynta, ngin pynkhlaiñ ïa kane kajuh ka nongrim ba ngin ïoh ban poi sha kata ka thong. Ko ki paidbah, mih na ka rukom pyrkhat kaba long marnat. Mih na ka rukom pyrkhat kaba shai. Ai ïa ka kti kamon, ai ïa ka kti. Kynmaw lem ïa ngi ka jingduwai, ngin ïa sait bad U Blei. Nga ïa ngi shu na ka jingngeit kaba skhem. Ngam tieng ïa no ïa no, nga ong ïa phi. Ngam tieng ïa kita u heh paid. Ma nga tip ba lada kane ka dei ka rikit ba U Blei u ai, U Blei un pynïeng ïa ngi, wat la ngi don tang khyndiat. Ngim dei ban tieng ïa no ïa no, ka hok ka jong ngi ngin ïa la. Kata ka dei kaba nga dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Ko ki paidbah, namar kata nga wer ïa phi ha kane ka por kumta. Ïa, ngin ïa ryngkat bad ka Voice of the People Party. Ym ban pynmyntoi ïa u Bah Ardent, hynrei ban pynthikna ba katai ka lawei jong ki khun ki kti kan shngaiñ. Nga ju ong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi tip ngim lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Ha kawei ka sngi ngan leit bad ngin hap ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei. Nga ngam tip lano ngan ïap. La ngan ïoh ban im tymmen ne em, ngam tip, kam shong ïa ka kti ka jong nga. Ka jingim jong ngi ki Khasi ka lyngkot than ka rta. O ka rta jong u Khasi jong ngi ka lyngkot. Duna ba ngin shem ïa ki 80 snem ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Duna ba ngin shem ïa ki 90 snem ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. O la kham ñiar ba ngin lap ïa ki 100 snem ka rta ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. To la ngi nang eh ban sumar ïa ka met. Ngi lah ban im ryntih lehse 85 snem ka rta. 85 snem into ïa u 365 ka long tang 31,000 sngi ei ei. Ngi im tang 31,000 sngi ei ko ki paidbah, bad 7,44,000 kynta ei ei. Ngi kwah ban klum lut ïa ka pyrthei. Ngi kwah ban bam lut ïa ka pyrthei. Ngi kwah ban klum lut ïa ka spah, em. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim kwah kumta. Hynrei ngi kwah ba lada ka long ka mon ka jong U Blei, shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei, shuwa ba ngi khmat jong ngi kin khapbrip jynduh, ngi kwah ban ïohi ba katai ka jaitbynriew ka long kaba khlaiñ bad kaba ïatylli. Skhem, ngin ym lehraiñ. Ngin ym ruh. Ai, te ni la wanrah sha u pra. Ai, to ka majan sha. Shim lang ma phi mo ne. Ïa ïa ma. To, ïa to ma. Ïa to la biang. Ale ale, kitu ba don na jrong ruh, kiba don ka mynsiem. Kynmaw kane ka dong ka jingkhot ka jong ngi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi leit kylleng kylleng ïa u Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u Dei u Paid, Khasi Baïar, ngin pynïatylli kum ka jaitbynriew. Ka Voice of the People Party ka la lum lang ïa ka jaitbynriew mynta ba kan wan kata ka jinglong kawei, ka jinglong tylli. Namar lada ngi don ïa ka jingïatylli, ka jingryntih, kiwei kiba don shabar jong ngi, kiba don shabar na ka jaitbynriew jong ngi, kin peit ïa ngi da kaba burom. Te ha kane ka por ngin ïa pyrta lang bad ngi, ngin ïa pyrta jam. Ngin da pyni shisha ba ngi wan naduh ka mynsiem, ngin da kwah shisha ban ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Bad ngin nang pynjngai, kynmaw lem ïa ngi ruh ha ka jingduwai ba U Blei un kyrshan bor. Ngi long kumne kiba ngi long, ngi lah ban ïeng kumne, kam dei da ka bor briew. Ki lyngngoh ki briew kumno u Bah Ardent, kumno u lah katne katne, lai saw tylli ki meeting, shiphang u la don sha Bhoi, shiphang u la don sha Jaiñtia, shiphang u la don sha West. Kane ka dei ka mynsiem, ka jingpynshait bor kaba U Blei u pynshait bor ïa ngi ba ngi lah ban ai ka jingshakri ïa phi ki paidbah kiba ïeit ki jong ngi. Te ha kane ka por ngin ïa pyrta lang bad ngi, ngin ïa pyrta jam ha kane ka por ïa ka shap jong ka party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Pyrta kham jam sa shisien to. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi.